video conferencing hakaba chief minister ki perlok ministers rengkat bat chief secretary bat ki officers jong ki department ba perpet hadin mi ka jingkiu jong ka diesel bat ki petrol ni lasim ya karai minta ka jamit ba ya kador jong ka diesel ba ya kador jong ka petrol in penhiar no artingka Syaborok kini ki atli silita artengka silita petrol bat ka diesel bat yakni ka notification kan sami lasyai kasngi hakaba nadu ka pratrik sitengmit ka bamut kasngi nengkong lasyai kasngi kan trekap ka dor ka ba ka petrol kan hier artengka bat ka diesel ru artengka kumta na kalian jong government ni hot iwer bat i kerpatu ya ka joint action committee bat ya ki stakeholders baro bakin sigobha ban suspend le ban wengno ya ka jing ya ki jongki nak benda ka jing bit jing biang jongki pajba ke jalam ikla jongki baro koi